Ka Bible study hakani ka khlemat kalong ai kerteng ki plus berki minus hakajing kajing ai khublei snem thamai fi baroh berka bynta ka bangla jiet kalong bangine peit na ka stiba ar Petros iwe ka lenong ka baningkong iwe hadu khatwe kit khat dang men sisngi ka life way tring dang eno ka snem ar jarar pusau la da day ke badon ki kampisa tengka ka momon ngidang close ka account ar jarar pusau pengidang sedang ya ka batamai menta ka snem ar jarar pusan nyamtip ngi close kumnoi ka snem ar jarar pusau laban dan ke bayonong laban ke bedonong haga jingem bakin yam siem jangiru ngila close ka snem ar jarar pusau tip ku babiang na ka bambiang ka bayonong na ka bedonong tip ka manang keu na ka manang hiar tip ka baru blei ni ka baru percay tungin puli ya kini kit khot ki bang ngi dot lejir kini ka por ka stiba ar Petros ka lenong ka banikong ngan puli ya pi baroh khat wei likit khot ki kham jong ngan puli pi usiman Petros usakri pat u apostol u Jisu hakita ke bla yo ya ka jingai ba koridor ringkat pat ka jungi da ka hak u blei ba unang penim jungi u Jisu Kris tolong bon penman buon fi ya ka jingai ei ba ka jing suk hakaba itho yo blei pa dia Jisu wa trai jungi kumba ka bor blei ju kala a yangi ki ei ki ba dei shi ka jing em ka jing ro blei da ka ba itho yo bla khot ngi da ka buram ba ka jing bha jung u hi da ka ba ula a yangi ya ki jing kular ki ba krau tam ba koridor ba da kini phinyo long kini yo bynta na ka jing long mun sem ba kan da blei haba la phet yap no na ka jing pon pot plak ka ba ka perthei da ka jing kwa brai namar kani hi ka daw phiru da ka jingile minot to phin plang ha ka jingai chung phi ka jing pha ti ha ka jing phai ka jing tip ha ka jing tip ya ka bor lor di ka jing yesha ti ka jing yesha ka jing rublei ka jing rublei ya ka jing it para bangai ha ka jing it para bangai ya ka jing it namar haba kini ki ki don phi bat ki man bon ki ya penlong ya phi ban omlong ke balia limni ki bam seiso ha ka jing tip babiang yo Jesus Christ wa trai jingi nama utau bomdon kini ki ulong bamatla itang hajan bapen kelet no ikati ben khot niki pop barim jungu naba kumta ko para bangai to pin khamyale minot ban pelong scam ya ka jing khot ya ka jing dia jang phi namar haba phi yele kini ki ru pin omjin thut lanol ru namar kumba on aikar hai ha phi ya ka jing sut chepo ka hima mjukot utrai bau nong pen em jangi u Jesus Christ haga khot kamaning kong labatai bobo tho ikani ude Simon Petros kumu syakri par apostol u Kris ula tho sigibangai ki bela yo ka jingai ba koridor ringkat pat ka jongi da ka hok ublei pa unong penem jongi u Jesus Kris kat khat ba ar hadu khat wei ka kren chang ka jingem ka banang san jong bangai bangilap hangi yaki dak jingkheng ya ka belapen kam ban batai ya kata ka jing em ka banang san nginlap yo plus nginlap yo minus nginlap yo multiplying sign bangakwa hakani ka kelmat bangnya pet ya gini sign dak jingkheng ki bo Petros upenan kam hakani ka khot hakani khot ka ba ar ba ka balai hang tu nginlap hak pra bangai bi junga balap hakani khot ka ba la pendan kam ya usain multiply tolong ba on penman buon hakakot ba pharan ki ong multiplied kamun lapunan kam ya usain multiplication u Petros u kentu yang nga ba dia phi bhag bas dang ne kasnem ar der pusan menta ka artrik bangin multiply ka jingim jong phi ba jonga kai ko opening balance ka bangila kari over na kasnem ar jar pusau multiply ka de ka jingai ai tolong bala penman buon phi yaka jingai yaka jingai ngim dai tang ban chu plus ndai ong multiply kamat bu blei kwa kyrkhu bangin don ngin keu haka jingai ublei kiwi ngila ban kiu suki ndai yaka ni ka jingai ni don kam ban penman bon ban multiply kai gani ka jingai na ka kentin hi ngi so ka dai ka basio ka Bible ka kan shai babaro ngilong ki nongpok ngila do le nei ye ka jingwenim ka jang ublei ki kambo pha ki jingle ka nyam kimla ban punim ngi anai fi sai fi shubu manga ban fi ngi song ka ju ka class sa school
Ngilit ke subjek jingkhen kir ke ba apa nga kham start jingkhen shibo nga yo highest mark ha class kanu nga so sorong nga kop repetitive kanu nga yo arfu fra kata nga feel habang nga rujor libat pi nga tamanga de khmat ka pas mark balabu ngaro nga feel ko ma fi teng ise inu jor khamla manga re khmat ublai baroh ningi feel tik ai ga baja inong ikai bakok ban pen pas yang i khot yang i baroh ipak ngiman ra itu answer script bala mark feel yo boshipo iba arpo long laipo upas yo boyo arpo yat chipo ukala laipo upas bad yang ngaru boyo arpo fra iat ar ngalong laipo ngapas namar kata ngi baroh la simsnem ngi kiu kelas ngi pas om di menginang jingkhen henrei bala su grace yang i dai nong ikai pas by grace ngila kiu la simsnem baroh ngila pas tang de kajing isnei tang de kajing ai Ephesus ar frau Paul ong namara kajing ai la peni pi de kajing ken om de kajing le ba unu ma ban ngau serong ublai la bo bala de bangin yo ai kajing map ya kajing penim kadai tang ta ka bangi priang ya kajing ai kajing ublai o Petros ong multiply ya kajing ai ukres ha kajing em jong pi sedang ya ka new year da ka multiply ya kajing ai ublai ha kajing em jong pi ngila ban kelikum nungen multiply kajing ai kat khat ka aru ong kum ni ha ka ba itu ya ublai ba de jisu ubau try kat ka balai ong da ka ba itu ya uta ubal khat yangi kaktin itu kemat ke jing dei sitnga Dew Adam la itu ka em katnga jung ubal kala pun khon Genesis sau iwei itu ya jisu kemat bakaban tau blai kahak blai kajing bini blai kan rung hakajing ba pop jungi kaba itu ya jisu kemat ba priang ya jisu simet komunang pen em jungi kajing ei ka wanja da ka ba ngai to pi to ni to ya Jesus Christ about try salindat yeng haki kalak bun seneman sya ngatung sokhia nangali peit sokhia ngampat lap dengan lap yaiwei knyang iba betu iba don hang tajan ngalbu ban penyap ngai la kai ngaklet no da kuma siti yo ngalet biang mariarung kan mau ti knyang ngayit ti knyang betu shno ngamlap syo ngasi ta ban kisla ki bala syabam ngomat la traini knyang ngayit shno ngamlap dei ka bakat do ngalap hakendong de kenyang iba betul ila jerngam kabor jing jerngam nau taus la sokhia namar ba ibam kalarung ila do kejing betul ila kala jerngam kumba jerngam kita kisla sokhia kata kat ba kajing e ublai kanang rung hangi kata kajing long ublai kanang yo ban pau lama kajing em jongi kajing long betul kabadan teraingi kanang do bagi kala jerngam abangi multiply le de kajing e kajong ublay ladap yau sign multiplication mentangin peit pat sayu sign plus kat kebesan bar keban yau hang ni puli ong kum ni namar kani ka daw ru de ka jingil ma to pin pelang kebat at to pin pelang ni kai ong kum ni pelang hakada ka jinget ya ka jingpha hakada ka jingpha ya ka jingtip hakada ka jingtip ya ka borol ladi haka borol di penlang ni ka jingyasya haka jingyasya ya ka jingrublay haka jingrublay ka jingit parabanget haka jingit parabanget ya ka jingit kini kidi ki jinglang ka jingublay pat ka bible ka ong ngidon kamban pelang ya ki haka jingim ka bangingi don ban im kilong kum ka yeng ka banyong mala kejingat natraye ground floor bot sa kajing pha kamala ka beningkong kajing tip kamala ka baar kabor lor di kamala ka balai kajing esya kamala ka basaw kajing rublay kamala ka basan kajing eat prabangit kamala ka banriyo kajing eat halardo kamala ka banyaw kidon buon kekestan di bakut tang ha ground floor kidon tang kajing nget bat kempelang ei kajing em jongki Gidon kiba persang tang si mala ar mala ki sengubiang kiba bun kimpoy si kimala ke basa jrong kum ke jingrublay rinyam te bun hendrai ban be si jingrublay
don ki bom laban it ki wei pat ngidang isi ngim laban it ngim laban map ngim laban poi syakamala ka ban riu jo ki jeng it prabangit ka jing im kestan kam di ban sa ka jo don kam ban pelang don kan ban plus kat taki new year ngiyo singiyo ka jing im kestan pat ka chusa kat jo kam don jikio ngidan kam ban plus prabangit bi it plus ha ka jing ngai ka jing tip ka bor ji ka jing yesha ka jing rublei ka jing it prabangit pat ka jing it plus sekini prabangit bi it nga menta kasnem araja arpusan ngila multiply ka jing ai plus yakini ki jinglong bapha ki ba don ho play ki ban don ru ka jing im jonga pat jong play ngila dep yau sign multiply but you plus mentangin peit agar khot ka bafra para agar khot bafra ba khandai ngin puli yang ngin lap yau sign minus kad khot ka bafra ka ongkum ni ban omlong kon minus ki bom minus kad khot ka ba khandai ubom don kemun minus kajingim kestan kamdei tang ban multiply but ban plus hendrai hab minus ru gidon shibun ki haka jingim jingi ki bom toy ki bang gidon ka ban berat no yaki nangi balai kani kasnem ar pusaw ngimla banim gidon kestan ka bajop lesi ki daw ki long ba ngila pen khamnya than ngila dia ki ai ki bom toy ki jing mlien bas new ki pop ki khutia mutia joga jingim ki la polongi ki bom seiso ki balia ki bom larkam kum ki kestan ni don kam nga phi don kam pan minus ki menta tadi ngitmu panginang san ke jingim kestan hagan eksem arajar arpusan ya ingin minus ki prabangin bi junga haga khot ka basau Ukraine ya ka jingkwa brai ki sngi ke bangim ngil ki sngi ke badap shibon ki jingkwa brai ong ka tinu be ki jingkwa brai jaka do ki khamat jing sarong thala jaka jingim prabangin bi junga ki bakum kini ki dap haga jingim ka bangida menim khamtam kini ki sngi jungi menta ka pertai mobile ling bang mobile ki jingko abra ki khmat kayo kasuk pan yoy ka jingim jong phi ba jonga ka bible ko ong minus ya kata araja arafusan pidon kam manarai lara kita kisa kamlong hap minus ki hakat khat ka frau kreni ka jing alia laziness lethargy wastage of time pensabay ka por misal miyaman aong bangim nan por hagi por hendai ki beri kisat jisat de gading pan phon kijat masih de ki kenta mentadu pressure ko kar gagas kinjat minit kalai min shwa hajat kijat nak bai kesnong sewa kesnong mentari ngidon kami ngi phone gelapoi hendai ki riundai kinang don por ben songkai benyeliakai benyakan miki khon benyabam jalan sieng kat ba mangi pat ngiem jia kendo na wi ka kamera shwe kamera ngi ai message ngim dan por benyabam jalan kaying ka kalong tang ka hotel free boarding fooding balai ki kinang man penun kami ka por ki smart kisting mangipat ngimnang penun kam ni alia ni jaitu tangki kamkai tangki kambam seiso watang kena ka mobile phone jangi sausan kenta ke barang shong kidang shong ka sisngi ni lakhati ya ka sngi jongi blei ai ar sau kenta ni pen kalalu pai ka ar phau kenta ya minus no yakini kijing long na kijing em kat khat ka fra ka krani kijing bam seiso minus kijing bam seiso balai ngin plan ai ka khendau kat khat ka khendai o Petros krani ki pop ka berim berno ya ki pop berim o Petros krani ki pop ka thamai ndai ki berim ki jo ki pop ki bangilale ngidang yai peteng hadu menta ni kari obar man kasnam man kasnem ni kari obar balesia menta ar dar sanru ni kari obar yakini ki pop ke berim nagisnem minus bread no yaki kasilong garu kam jengi bang sipin khu yeng kumtu menta por Christmas pin khu yeng shwa kumtu bangin sasdang ban lek ru shau snem botamai bangakan mau sisien pin khu yeng kumtu hayeng ngilap kumtu yakini ka juti lese ka bala jot kumtu bread no nang tangilap ikibitor ki pemiat kamsung ibret no wa lap sibe di kasuki kene bat lalai kejar la bret no ya ka la bret no hendrai kai ga baca bitip sitrik kadang biang arterik jendawri kadang biang wan kilai ke basau mi ka shabar nami ka shabar ngape biang ngene juti ne da pek ni kasul kadang biang padai fi ban bret sim tap ram si
Kini kibitor thali wah kibitang long depan penankam ban boy ne boy tai ngira biang sien. Kibitor thali kirong biang Riatsamthiah. Ki suki dur kejat sien ki rong biang hak kendong ke kamera jonga pajang phi. Baroh ki tiar ki bang labret menta kini baroh ki don biang hak jing jongi. Kom ke kestan ngem sengel ranya kani. Ki jinglong berim, ki jinglin berim baroh, ki bang lep kut jumut, ki bang labret no hak bakut kesnem menta nuyan ngitam bagi sang ki don biang hak yeng jonga pajang phi. Ki beri kesang yo ye ki juturim ki bang ipong. Ki bitor thali ki dot dekut kejat hak jingem ki yo iteng kren ki ne biang ki don hak jingem jonga pajang phi. Ni kop ye bang yo ya ka new year. Ni bujli tangka kalendar. Nau arjar arbusau, cau arjar pesan. Kat ba unang bujli usa ujo beri apartemen. Beriu berim udang kontrol ke jengem janga pajang phi. Ke Bible ko ong minus no ya ke jenglong berim. Bret no iki wat tam show. Minus no iki pop berim na ke jengem janga pajang phi. Multiply ya ke jengei ai. Plus ke jengek ke jeng tip kabor lurdi ke jingisya ke jing khublei ke jing prabangai par ke jing minus ya ke jing kwabrai ya ke jing alia ya ke pop berim ya ke jing mlien berim ya ke bam siso na ke jing tingin sala ban ong nam botamai ka jing ka batamai Blei Un kyrkhu nam ta kaburam ke jung amen Jingiasyllok ko kpa jingi bhapneng ni aingo eme ko try namar kani ka wei par ko khubwa kema ai ka jingi hakabas dang jangan kesnem arjar arpesan nilas dang try kum mengilong ngimla banai ai nai me khot ngi hakabas dang bangin penman buon bangin multiply ya ka jingi ai jime ka bam la bam tho ka badap biang ma ai lat bangin multiply habas dang me khot ngi bangin ang penlang ya ka jinglong ke badan hame ka jingi me khot ngi ru bangin bret no ngin minus no try iki ka bam seiso ka bam mentoi try na ka jing ka bangi daman ya rap pangilaban le ka ko try pagan kesnem ada pesan kanum dei tang kesnem ka bathamai kesnem ka new year ring imru try ya ka jing ka bathamai try kui khon ka brasus pa ka me priang ni ka jingduwai ha ka jang jisungi pan ya ki bynta pasakta amen.